Ki pulit ka Ri Bhoi ki layok ban kem no ya u finance secretary kakang leipak Communist Party KCP People's War Group PWG ka badai ka seng lehnoh ka Shah khen bian ka Manipur na Byrnihat Ri Bhoi district. U khundong bam herogen meitei ula Shah kem na kawai ka yingwai na ka shnong nong thamai 15 mile Byrnihat. Halor ka jingdon kti haki kam pentriam kum ki kam dawa pisa bat kiwe hakani ke jela Meghalaya kumju haki jela Bamarjan hadin ke jingken ra bala penlong da ke kunhun pulit na Ri Bhoi haka arpoi jerik ya yong haka por kumba pralaipo janmit ong superintendent of police u Vivekananda Rathor hne ke sibaar. Na umeitei ki pulit ki layok ban kurup no ya artali ki mobile phone lembat kiwe ki tiar kitar. Haka jing tokyat ulap liang ba udai udukot jongka kenhun KCP PWG bat ba udon kti haka belum pesa bian na kebenta keni ke kenhun ong USP. Kumba kapau layo i ba umeitei ulawan syongri tengen hak haput ke asam Meghalaya ban light na ke jing syak kiam haki bor pahara ki badang peteng menta ban penlong ya ki jing kenra persya ya ki kenhun seng lehnoh baper ki badon kti haka ba pentut ya ke jing long jing man hapok ke jelam Manipur. La subaru ba udon kti haki kam ya selakam pentrium bat ki kato kat ni ki kenhun seng lehnoh ki bat rekam na Myanmar bat Nepal benrap USP. La kem ya u haus nyam baladap na Manipur na mar ke jingdon ya katiar siat bian bat ru na Dimapur haus nyam arjar kharpra na mar ke jingdon kti haki kam khayi drop. Mentaki pulit kila register case persya ya u hanongpo police station bat ka jing tokit kadang ya syakmat.